Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Ha ka jingshisha nga la dep ban leh ki video na ka bynta kine kiba jur bha ka jingpang gastric. Tang ba lehse phim lap shuh ïa katu ka video, te phi la request ïa nga, te nga la leh biang sa shisien pat. Te nga la dep ong ïa phi ba sa dih beit da ka um biskot, lada phi dih thikna ne em, ka um biskot ka ïarap haduh katta katta, tang ba ym dei ruh u biskot uba dang lung, uba eh, khrud beit da uba im. Te sa jar ïa katu ka um lane sa khem, lane phi lah ban ot rit, shu grind kumto, dih beit tang ïa katu ka um mynstep por ba thylli kpoh, lane phi lah ban dih mynsngi mynmiet ruh ka long hi, dih beit shi klat shi sngi ne em. Te ka mut phin sa ïoh khiah kein na ka jingpang gastric. Te hynrei lada phi don jingpang mat pat, ym long re ban dih ïa u biskot, te phi lah ban bam da u sying khmoh. Shu leit beit sha ïew, ong ai sying khmoh, phi lah ïoh beit hi kitu ba pyllon pyllon kitu ki sying khmoh. Te phi lah ban thied ïa uto u aïu, uto u sying khmoh, te kan ïarap bha ïa ka gastric. Te balei ba ka jur ka gastric, te ka daw ka long ba bun bha ki briew ki dih um ne em. Mar syn bam ja kumto ki dih lang bad ka um, mar syn dep bam ja ruh dih um, la dep bam ja ruh dih um. Te ym long, don kitu ki paralok ki jong nga kiba nga la khang ïa ki, ki ong hu nga la katno phew snem nga dih beit kumne, hynrei mynta i ïoh direct da ka uric acid, im ïoh re da ka gastric ruh. Te namar kata ïa sumar haba dang koit haba dang khiah. Wat nym ong ba ngam ju lei lei, ngam ju lei lei. Te haba dang koit dang khiah sumar, ïakhun beit ban nym bam ja ha por ban nym dih um, ha por phi bam ja. Ïakhun beit da la dep bam ja ban sangeh shuwa sa dih um pat. Te sa leh kumta te ka gastric kan sa jah la ka jah hi. Te ïaleh ban kiar kitu ki jingbam kai, ki jingbam plastik kitu ne em, ki dei ki lad ban pyndap lyer ïa phi, ban ktha than u chewing gum. Te ïaleh ban bam beit ki jingbam kiba tei. Te phin lait kein na ka gastric. Te kine kiba jur ka jingpang gastric, phi lah ban ai lang bad u pudina ruh hangto, hangto ha uto u biskot. Te kine kiba don ka jingpang khmat, te phi lah ban aïu, phi lah ban grind lang bad u palak ruh. Ki khmat jong nga ki la best bha, tang ba ka long saw ne em hangne hapoh video, namar ba ka thaba kata ka ding ba nga thang ding em hangne, nga pynmeh ding nga shet sohmylleng. Te ka thaba kata ka ding ka long saw ne em, tang ba ha jingshisha kam saw shuh re ka khmat jong nga naduh ba nga bam da uto u palong. Nga shait grind ïa uto bad u biskot bad u bit. Te hynrei phi lah ban grind tang u biskot bad uto u palong ruh, ka la ïarap bha ïa ka khmat ka jong phi ha kajuh ka por, ka gastric ruh kan sa jah. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.